Eni roh penan berom melakapor ka burom hauk pa brau ku merau mesim bakut membawa lom menkong jom ta barbor junam la junam amin. Eni roh penan berom melakapor ka burom hauk pa brau ku merau mesim bakut membawa lom menkong jom ta barbor junam amin. Eni roh penan berom melakapor ka burom hauk pa brau ku merau mesim bakut Kumbang rarong pamanukong jom ta barbor junam amen. Hagan ne gajan med ilong sisa gibran bok sa hisen biang banlum manlang hakmat keduan kedupat jong blai trakan rat badon menta bat ngi hagadur jong une ukpu hagane kasakramen utrai jisu babha blakot lawer ngi Bapi ke bakia ke jengkit wan dengan penjat thai ya pi ngi so tho shisha ba kisngi kiya ki jongi kiya ba shita yo tam menta ngila im habon ki jinon kam ke jongi ha ke tre ke ta ke jongi ha ke ya ke yeng ke jongi ha ke kam ke jam ke jimpule puthi parabon ke bangile menta hagani khlib mar habangi don menta baru jisu ukod uweringi wan mapi bakhia ga jingkit nan panja that yapi ngi wan khamar kedua jong jisu hagani kasakramen bakhoitam kedua lem bag jing pang jing stom jing khia jing shon jing mur jing merkhat jing pang do no jing yam kthang jing si jing jenjar bat Kejing kerdo, kejing saja, kibang yakan do man kapor, kejing im jungi. Hagne kejan med, nyawan lang komen ko para. Bau jisu khot dingi, hangta ingai skem, bamu juklet no, bamu jujingai nangi. Hagne kapor, ngiwan lang, hakmat jong jisu lem bagi jinduna, kejing tulat kejungi. Kipop kisang renjan bagi don, kakia kason. Kejot kapra, kejing kejing kuslai, kejing duk, kejing gerdo ngiwan, nabau jisu khot yangi wan mapi bakia kejing kin, ngin bensyat menta, kani kejan med, ya kini kejing kit jing kia, jing jenja, jing shipa, jing pang jing stom jing baro, kiba mangi don, hak jing imba shimet kejungi, hak yeng kisem kejungi, ngin bo hakmat keduan jong jisu, wapai yangi. Lengba kini ke online adoration lengba kaji simbanta jungi juklet yangi juino yangi ngilum lang lengba kini ke online adoration kum kawai ke balang ke barit banduai nak benta kajing don kam ke jungi jisu babha hakani ke jan me ni kwa banai ngu ai na me naman me yangi meda yangi me khu kerdo yangi ngi mane me naman may longo blay jungi ngikwa man benchet yakini kejing kia juga jing im ngejungi hak santi baklan bor jumi naman may longo blay baklan bor ublay by snay ublay by jingi hak ni kejan mitra jisu babha milakar khu kado ya bon ke baro hak jing im jungi ngikwa man ong kublay shibon na banta jing ai kejumi hak di kejan me ngikwa man ong bangi jemi na do kadonor kejungi nama milong bukan radus jungi manikwa banong bangi mane yame namar don mano baham klan bor bani me bad ngi bretli laga jing im haik sangti baklan bor jome ngin yong lang ngi ro eme go jisu ngi eme go jisu ngi mane eme go jisu jisu babha kadano ji kashlei daga jing skungu eme namar mi jengi hagani ke khilmat ngin ruai ka we jing ruai jong jing songo jong jing mane jing ro pendon buram namar mi longu blai bai bis nei yengi wam ji no yengi hai jing sipa jing jenjar ke jing saja ke jongi
amigo Jisu. Imane amigo Jisu. Age amigo Jisu. Kublai shibon ko Jisu. Kublai shibon ko Jisu. Kublai shibon ko Jisu. I'll try Jisu Baba. Hagani kapor. Ipai kamat jungi shame. Dagajinget kibas kem. Bamilong kanra rublay jungi. Baisin ay. Bai yangi way pi way. Ngiwan lam try Jisu Baba hagani kalimat. Yashibon ba kibreu kibra. Don kami kajingkar par kajing asay duay lem kajungi. Hagani kalimat. Ngiduay nagbanta. I bipasha kongsni. Ibadon hakamet kabom koj bom kia. Bayi nang ekar ngayon kabasi kajong ki, kabok karabiyang kajong i, kajing kot jing kia kan wan pai no siya i, bagi ko nikti kayeng kasem baro, kini kot kia kia, hagajing ay kajong me. Ngidway to Jisu Baba, nagbanta i mar biyang kongsni, ilog kajong i, penyo ano kam kajam, kumjo i ko nikti baro, kini kot kia kia, makiro kini ekar ngayon kabasi, kabok karabiyang kakam kajam kajong ki. Ngidway nagbanta, I rose ke sangma bari khon jong I bapang masitom bari bajukan dit man kapor hakapor janmed khadar baje blai trakan ra tu ai kajing tingen hai ni khon bain yo ajing thiasuk thiasan por mit ba okso Ukraine shon no mishni kajing penwit kajing penwa kan jingai naman milong blai unong yada unong karshan jong I ngiwan lam hakmat jong mitra Jisu Baba ya kayeng kasem jong ibadaker lin lang do badon hajimum don jing suk jing san drai wan lam tra Jisu Baba jing suk jing san makam tam jing kelabmud jong u rosan bela ngidwai nagbanta kajing ada bakarpang nagbanta I kala bandar bad kayeng kasem jong I bagi khonik ti jong I baro ngidwai nagbanta kajing temu jong edit mulat kayeng kasem pagajing pang asthma bay don in ko in kiano ngidway nagbanta I bertila wanyang bad imay jung I kanang bagin ko kin kia bad kinya imha emer hayeng hasem baro nagbanta u wanlam kupar bad I da ay sabun Mary bad u rosario bagin lad jing sneo jonek perthay ngidway nagbanta I na kaniroy dekhar iba tho exams lashay kasngi bainla phaban tho nagbanta I sida khar kongol bapang bishtom nagbanta jingthmu jong I Maria nongse jingthmu jong I badap shisha kharija kayeng kasem jong kibaro nagbanta I kong Berlin Melbourne Iva Pida berbaro kabagi temu kan urlong bar kini yo kajing ko jing kia kamet kapar nagbanta kayeng kasem bad I Jovita bar kajing pang jong I jing kathakle ba kajing pang thyroid typhoid kajing I bain ko jing kia no idwai nagbanta kajing temu jong I Santi Maring bad bainang job hakathong kajing im jong I idway nagbanta I Sister Lina Wanyang bad kajing temu jong I baro nagbanta I ilawan suk renja banyo kamet kabakot kabakhia ngidway nagbanta I damarning kharsemyong bad kajing temu jong I bainlan jing jinjar nagbanta jing temu jong I Freddy Konglam bain ko in kiano bain pha kakam gajam kayeng gasam ine karngiyog basi try Jisu Baba iwan lam yakini baro ha kene por idwai ru nagbantai hoksin nong se bain karngiyog basi bama I inyo kajingai jome nagbantai jing temu jong aibor lang lengdo blai dragon rat ba maki mai ru inyo jingai nagbanta jing temu jong wan lam kupal bat I da ice bun Mary paduro suario bakini lat jing snew
Blade Dragon Rat tunang the jingai jung me halo jung kini bapan ya jinga silem ke jungi jinga dwai lem ke jungi kerku ka do ki the sai halo jung ki ya jing ko jing khia ni wan lam ru hani kapor ya sibon ba ki bring ba pang ba stom ha ki eng ki sem ke jungi ha ki hospital ha ki jaka ba pher Blade Dragon Rat ki badon ke jing pang ni stom ni wan lam mi kon samla jungi bersat kema nak balang ki bayai kelenti ki bakla kham tam hai jing karni jong drugs ki kiat ki jing khalai ki social media bakum ta ter kham tam ru samla ki bangop ki bejenjar ha ki chong kha ha ki jing lang samla ki jung ki bat ki sakama keleng tra ji su ba tukar khu kar do ki a he ki jing ai ki jung mi ki yeng ki sam kristan jungi ri bapat bapra ki don ji asuk ba ki yeng ka sem bambat penbaik haka kam chong kha chong ban ka jungki rutra ji su ba ngi wallam bani sailem nak banta jungki me min ai min kar khu kar do ai ki ngi dwai nak banta kayeng kasem jong i ba shan sing mar banyang begini ko jakhia baro nak banta kayeng kasem jong i Surendra Chaudhary ba ma iru inang yo jingai ai jingko jingkhia ki khoni kiti kayeng kasem baro traji su ba to the sai halo jungki jingai ai jungme idwai na banta jing thmu jing Lucas Dhar kama iru in yo alam ya jingai ai ke jong me traji su ba idwai na banta ilawan suk Dominica Ranja bain lai na jing puthut ka bo jong jing dum jing khepang man ka por traji su ba to kata to kaner yakini ki break bakar palem jing dwa jungi leng ba ka online adoration ye phai smi traji su ba rakaman sem jong kajing slur tagaman sem jong kajing sungurit tagaman sem jong kajing bertelilut nadau sedong namar me long blai ukan rat jungi hagani ka pon simbanta bandwai ban kerpat taka jing ruai shirhem ka jungi bandwai ban kerpat shushu now Blade Dragon Rat on tha sei ya kajing e jung halo jungi wei pai wei
try Yesu baba ngi eme na ro donor ka jungi ngi mane ame ngi songo eme try Yesu baba Shibon ba ki break bron kam ya ga jing jis nei ga jung me ya ga jing map jung me ya ga jing pen koi pen khia ga jung me ya ga jing kene jung me ti khan bo jung me pen koi pen khia ai ki ngi wan lam try Yesu baba ya jing thmu baba jong Fernando Stephen Nongbri mama in lan ya jing snew mama in yo ga jing ai ga jung me ngi dwai na ka benta pa jong Abigail bama in yo ga jing ai ga jung me blai trakan da dam takay ngasem ga jong rukum jo ngi dwai na ka benta jing thmu jong Santi Maring nagbanta baro kini bishim banta kini online adoration ngidwa yang kerpat blade dragon rad ngidwa nagbanta jing themu jong sister Eva blade dragon rad kaying kasem jong bajing tre jong sa commission ka bagidon ngidwa ta jisu baba mamenang the sai sha ya jing ai jong me halor jong ki mamaki kin yo alem ya kata jing ya jing kerku kerdo jong me tra jisu baba to kerku kerdo ngi mangai ap ya jingai jong me try Yesu ba wad hai por belengkot ngimane pendan buram me mani me nyaro donor ke jongi to tha sai halor jongi ya jingar kho ke jong me halor jong mangi wei pe wei simenta kan ka online adoration ai ba lam ba kan online adoration in yo alam man ma de ka ta jing blay jong me jingar kho ko do jing ko jing khia ka jing kre ko bsi ka bha ka bok kan osip ke jungi ke kam ke jam ke jungi ke jim pule puthi ke jungi kino jing themu ke bagi themu in yo sha tra Yesu baba in ko in khia in bha in miat ke yai ke yeng ke jing ada hal ti sangkin habangi ya ni yeng na jing pos ni rumah bangi othia na ka jing class new jungi breu na ka bunyi ka sky ka sebut kataro tenlung tenwa tra Yesu baba kini jing ai baro ke jingai haba me don rengkat bangi to lawus jongi jonga donor ke jungi jonga yeng ka sem jungi pendap miar halor jungi ya jing blay jungi to kar khu do tra Yesu baba yelangi wei pe wei ba ningi scam ba jing kar khu jungi kin poi sha yeng ke sem jungi sha donor ke jungi lang ba kan ka online adoration de banta ini dem lagi kle ngidem lagi khosil ban kerpone jingker khu jong blai ta ke mane yo ini arwai lang na jirhem tong indem ini amane
long breu na kumada thai suti oi bala sha yap im yang hi tua bada ko plai jing ke jing im ni snei ju no panim in yo jing im bom juku di pari ni lo ba Kristo try jongi Kaburam hokpa brokon badhaman sem bakoin. Kaburam hokpa brokon badhaman sem bakoin. Kodonot bakoi tamu Jisu. Ko Maria ko nangyarap ki Kristan. Agar tayong pa brokon badhaman sem bakoin. Amen.